Kakateng junga kadai restun kong tani ngasong ngasa domkor penusla ngadai usharman jong ka Wermuin Foundation bat kumjo ikaseng Reward Environmental Protection and Sustainable Development Organization hani ka forum ta ngakwa ban keren ayai habedai bat ka jisurin ngaso ba hajilong bri jongi don kamsha ya ka jisurin nadu kibarit nadu iba padeng nadu iba he don kamsha ban long kibri ki basurin namar ngidon kamsha ya ki para brio kajing adai kajing ye mo te lada ngimla ban pini dai ya ki wai te nginom la ban penkla ya lade ya kasnong ya kathang ban ra kajing kelang dan kamsha ban long kibri ki ban nang ba ban pendai para brio bat kajing la jong pi ban pedai para brio kalong leng ba kajing sorit jong pi apa pi sorit pila ban tiang ya kajing ajum jong ki wai pinam kem bat pinam shim batang ka ba ong pi ka badai nakata ka daw ngaso ba barok brio hani perthai dan kamsha ban long ki brio ki bala ban pedai ki wai madon kata kantin nari sengi ke ong ba ngan siu tam ya brio ba la ban pedai ya ki para brio ani para msi te kamut ba kani kajing ngade brio jongi kalong pementoi sha ladang inang te ladang idon hono jaka ro abang ila iban pedai in yo ba ka kajing onong te shmudo lada kini lam jongi kilong ki bakim wala da kistan ma kimlong ki basurin minam la ban ra shibun kajing kelani katai mar ngihap ban pedai brio keling kani ka karikasi shabar bat kunju ndai tang shabar state ri wacha bar ni ka rindia te ka ikban kam kumbu jinong brio kalong bang idei ban long ki brio basurin kublai shibun kani de jimpai bleng kot jona kublai pi bar kublai